politician ya kinong elam niam kum kinong hikai yangi kum kinong peni kum kinong seneng mentah ana seneng do politician yang kita besan pinihap keno anaba gile kumtah kisam you kini de ki jingma kiba up ya kari ba kajap ru jongi ba phi kilong kimi ki badan hang ni ngashkwa phi ban kali tang kan ngawai ya kajap ru go jongi latip da ka partai ba da kari india hi bro kawai kum kajap ru jat kimi ni haban pha tang wai ump ban mi khmat ya kan kajap ru jat kimi da daw ta ump de jat pa dang dan ba burom yangi dang dan ba nyeu yangi mentoyu ketu kecing pelut jongi dah kikrur pen i nam yang kata ka riti ka dustur ka baru spa dah kilak ia tuj hamo pelang pendek pet yang kata jing riu spa ladang istang ban kiuskong ye ki kam bay riti nom don su bo burom yangi kata ka de jing sisa hakapor baka sarkar India katemu banuan ra ia kata ka jing penkelai ka sik schedule kong in wengno ye ki dor bar sunong ginwan ra ka village council bat katau council Kemele badan buram kiseng bahalang kidor par trairi baro ngila yeng lang harengkat bar KMDC jongi ngila ong ya ka sarkar India phi muslia ya kani kawai temlong ngila la ban pensange ya kata ka jingwan jong kata ka pesa lani kata ka panchayat extension ang lani kata ka jing wanra ya ki panchayat haki snong gi jongi ngila la ban pensange ya kata kajing penduk ya kidor bar trairi ke jongi ngiyeng halor kawai kanong rim bat kata kalong bangi kwa badang penek ya ki riti ke dustur ke jongi ladaki MP kila dai lupa kinong bay riti dang dan boburom kita ki riti ke dustur ke jongi ni hak perkat bahai kini ngim ngamele kini election pani oleh drama ni keren ne kini election deki mat ki jura ki basong nia ba ki singor kop karai ke de jong pi pa ba ngambenya kini kinong bayriti mereka rai kini gejong pi benjin lada pi pensan ya ka kam bayriti lada ka wan ga jingjot ga jing praru ngihap ban keno hida ladi noble ka rai ka don ha khti gejong pi parari be hakini kisngi kiladon ro ki pastang ban keno bahana kita ki dor par trairi ban kiseng balang ki lafil ngaso banong lada kita kidor par trairi ki jongi ki lafil mudur mo phi kamo karwat kamo ngap kamo plang kamairang kanong spung ladom dei ki dor ba snong ki bom ay no si trai do karwa daplut ki dukan mentan kata de jingisa balai kita khar ki mio hamairang balai mio hanong stone balai mio hamongap hamokurat patkeleng bagi dor par trairi ki dor par snong ki jongi kim trek banai no si trek license kata de jingisa hatu ki lafil kamolai kadang long kumtu kumbakalong kade ka bor sang ka jek mriu dei na kidor bar trairi ki jong ka wei ar tali ki don ki bal kumbakala hanrei ban ong ba ki la fil tinga ngam ngai badom don seng bahalang pi kan mau apor CAA GIU omdei ki seng bahalang ki balaya ki rengkat bar KMLE KMDC ban dawa ban penlaj ya kata ka CAA na ka jek mriu ka jongi ngilelek da kawai kasur kum kinong song slong jong kan makhlia ngim sem lera lama ngim sem lera ban pen la ka jong sadem ngile trilang baro ban dawa nang sarkar India bat kata kejing dawa ka jongi ka sarkar India kela pelat ya ka CEA na ki schedule area lani na ki tribal area bat ka jing yakun ka jongi menta kalong ban pen tikana babaro kawai ka CEA kan laj na ka jala makhlia ka jongi kata ka di commitment ka jongi ngim sem lahun bangi lalaj tang ki tribal area ngikwa bakawai barok kawai ga jala mekhliakan laj ban ladang ngila ban pen urlong ya ka sarkar India bahkan pentrikam ya ka LP ngilalaj pura na ka CEA na market kum ka CEA ki ong bagi jala ba trikam ka LP ru ka CEA kanom trikam ngidon ya kata kalat ngidon ya kata kalenti ngatrai la dom don kiseng bahalang so ngaskwa ban keren bakasai ngatrai la depti yo marpo kendau uranium na ka jala ka jongi hanang ngilafil hot ngidon kijing bakla kum kiseng balang ngila ban bakla haneng tai riban ong hi bangila fil ngaso ban ong bakalong ba bakla para ribayet haswa bangan syok ngaskwa ban ong ngapitang kan gawi
bakum kari bakajam reu ngide bandon ya kata kajing saus kem bakum ki seng trairi trai muluk ngide bandangla bansen syar daladi yaladi kila don sibun ba kiseng rithor kyong banle ayu ta MP na kiseng rulum marway unsyong atei hapo assembly marway unsyong atei po hapo parliament kilaklet badai kiseng rulum ki bapdio e kene cela kilaklet badai kiseng rulum kilbawan ra e sibun ba ki an wat kam mekhlela tar sa akru ngimdei ban klet bakadon kam ya ka muhor chong presiden ban pentre kam ya ka lada kiseng rilum haki wai pat kipor kilala ban pen kongu ya ka sarkar India ngayo i balada ngia teli menta ka kenti ngimdon kano kono ko jing e ban pen urlong ya gitu ki aj ge bangi terang ban yang no pero sikata ngis ngotenat